Roi try sesin pat ngai ke play pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu. Te ha ke nege video ngakwa bangan pentip lem shapi ke ba ublay ukentu hanga bat ke ba umaham yanga. Te ublay jongi ngau tenat re yangi bangin pet ikitu ki crime petrol. Te hakipor ki ba la kamen shua tenga shet pet bahai gitu namar gitu kidi kijingja ki baja shisha bat dala ja gitu kijingja ki baja shisha ki pasha penyap breu lane haka kam bat bor bat kumta gitu ki kam ki bala ya hap bet ke ba penyap bat ke bat bor lane ke ba penyap ha kinu ki benta ki ba pon ha ki rukom ha ka crime petrol ngi yo i ki jingi kai ki bas niu hang tu te aku tak kepor namar bangam pat chakri bahari oplay ngajus ngotenat bahaban pe ikatu. Te onda hadin pat ngelas dang man chakri utrai pen ipau ke nyinga wong umlong ban pe ikini te pawat nam pe re. Te ngam jupet chuken. Ngadu kata kepor om tang gitu wat iki film pertene ki jinruai pertene kenu ke jinruai ke pomdon hi ke kerteng jong oplay te ngam jupet chu. Te ngala klet no bat ngam juken mau shu. Te hakini kisngi ki bala let no pat ki ja bet kitu ki jing penyak breu ki ba pen i hapo ki news kasi ki jongi chane wat iki news ki basha baru ki wan ra chane te ngaju pe hi gitu ru ngam kemau sure ke ba ublei ula deban maham yang ngana ma bakadika news ngas ngopa oh kam lele kan news te ni hapi hi ban pet bangin yo ban duwai na kabanta gitu ki breu ki balong kum to ki ba mat ki jing jar ki ba bon jat ne te kajing duai tenga duai bet hi Henreda menta ars ngilai singi ubleu kran shikran nga ba wat pet chure gitu umlong raban pe itu bat pahap ban ai ru kajing maham ba kini kinong kini ki baju kumbalong kumangi te ki channel shimet kumne bangi pelai ki videos ki bapher te bangim de ban ai gitu te wat kini ki news sarkar ru kamut yekum gitu mde reban penmi namar ba kahikai kini ki priu ki ba kidang im kajing im perthai kamut lalong kristan hi tang ba sya ka perthai ru dang sngotenat sya u bleiru sngotenat kilong be hapdeng bar haba ki yo kum kini ki jan news ka penslur ye ki haba ki yo i nang to ba ki kimi ki pa kim ai ki ai kum to ki khon ki le ra kum to ki ru ki yo ka jingmut ka bas new kalong penban kum ba ai ka but ka bas new kalong penban kum ba ai training te long kum ba ai training kan ye kini ki khna ban pen new te sya kan yangi bangin pet ya gitu ki jai news bat sya ru yangi bangin plat ya gitu ki jai news te ka ba phiyo sngo ha ki snong ki thau ka jong phi ka ya de ka wai te ka jing dwai lengi ha ban dwai be ji man la ka sngi ba ki breu ki nom penyap ya la de ki breu ki nom penyap breu bat kum ta ter te gitu pat ki baja accident gitu te kam le re telan ne ka tu ka ba ki ukhnyu jumai ne ka wan ke er yong ne ka jing slei ne kum gitu ki ba ka thai ka leng sun ne ki jahaj ne bat kam ta ter gitu kim le re henre ki bas niu ki de gitu ki ba kumno ki penyap ya ulok kumno ki penyap ya kalok kumno ki IBE ki khon ki ti lane ya ki bahayeng ki bahasem ya kito uble udah maham teng ba wat nom ya pelat re kini ki jai news dan kam ban pelat ya kini ki jai news dan kam ban wan ra ki khubor ki banabar ban wan ra sha ka rikhasi ke jongi te han re ye kinu ki khubor pat ki balong jingkur khu ki balong jing mentoy tengila kan pengen ngin pelat te han re katang asu ai tang ka jingmut namar ba uble umaham ya nga te bat upha ro ban maham ki kristan baro hi te wat ki bampat long kristan ru te ngide ban kiar te ya kini ki jat videos ki bangi lap ki bangi yo i bangin pelat hapo social media kamtam gitu lagi ki ba penjak burom ya nuri ya nu shedon gitu ki briu ki ba ya edit kulmar kum to ki ya pelat bat ngai jing mot ru hang ne ba ka perthai menta ka kala ki briu menta hang ne hapo perthai am kamot kala up bet tang ka jing penjak burom kani kerkom comments gulmar ne em te kamlong re ka badai namar menta patip re gajing shala yo comments kumno telada ja ba kamlong rapat kumto kitu ki briu ya ka comments ki shim bat ki penhap bat ki le kumno ki IFAR
te jak buram te hap mi ken hapo social media hapan map ken te karukum mi comments daka tin ke badan buram ke badan akor namar ba mentan yigitu ki comments barok khoit nem te kemut ki don ki brio ki ba kwa ban report lada shumut mentang na example itu ikna ibaja na yeng te ngim tip ka jingja ka ija hakanu kurukom te namar don ki basyara klaru ya ketam la mo ban ong mangin batai landat mangi te don ki balit akamon sengob hadon da kanu ka jingja te klempat tip ya ka jingsya lada ngi mentangi balan start ngi kren balakum ta te lada jabadai te to taru wala da dairu ngim dan hok re bangin kren to met te ringi dan kam banduai te lada dai le bomja sada dai ken kitu ki briu kim dai hiri ki briu bariu play te kamut kin pa wan pan map te kamut kalong ka ek pa kapas ngosi kalong ka ek pa jak buram te habangi comments ru ngi de benang man comments te lada ngim nang re ka habangin nai comments te da wan kitu ki jingja ki ba shot pedot ne shot rendang ne ki ba bat bor ne kumta kumne nga shu ajing mon shu skip bet nai pet re te ka kamram jonga ka de bangan pentip shapi ka ek ba uble ukran nga te nga kren ru shapi te lada pi ko ngu ru kasa hapi lada pim ko ngu ru kasa hapi tang ba kini ki ek berkhot ki de ki jihi kai ban penslur ya ki kena ki badang long ka jimut ji perkhat wat ki balarang ba ru kini ki bompat i bahare uble teng dalap ka shraim ki yo jingmut nang tu kum tu ki le kum tu hi namar ngai thu ipi lada omdei naka mobile phone kumnu ikna ibadang prasnem ilanang man penyap ya lade tang namar maipan sabti na email ikhlem pat don por ban let pentiet idang mut ban let hi ikhlem pat pentiet da let tang shipang ila phasi ikna ibadang prasnem ilanang man le ikte ki eke berkhoi haki por jungi menchua ngimpat tip ikte ki eke berkhoi mabale namar baka mobile kam pat don rahti jungi de namar kata hikai lupai ki khon ki tiru ibahing bahasam ru banai pet re kitu ki jat news namar ba kitu ki hikai yangi ban les new wat yangi ki bala shakri uble ru teng kawan ke jingmut ngan le nak kumta balai bayo jingmut nang no napo YouTube channel jong kino ki ba pelat pathar ki jat video ki ba umlog man pet hana man ta ki khlung ki khna ki yo lut ban pet ki jat videos ki ba pher te namar katangi haban wahi ki khon ki jongi ru ba ki khon ki jongi ki nom ya pet gulmar re ya ki ki ba ngim de ban pet te namar ba kapen jabo ya ka jingmut jing perkhat ka jong ki breu kapen jabo ya ka shnong ka thau namar bon bha ki breu ki yo jingmut de nang no de lang ba ki tu ki crime patrol de lang ba ki news ki bawan ra ki ni ki jat news ki ba pher lawan ra ki tu ki jat news la perkhat ong ban lat ong ba ki breu kin kala ka mon nang jur penban te tang katahi ke banga kwa pangan pentit lem shapi te uble ke jing sok nya ban kurkhui philang barokhot ya ro itra Pidon jikuslai basulan ka kli ne omi snu hakli mi new li thamet pangmat sinus mi theli bat kiwe persang no da kidawai kong reality sim ibasong basa hamar banyang sengyong shlong kipor ban ai dawai ka dekhat wei hadu san baje janmet na sing sai jan na ki benta ki jing tep ki bakam banya ya keren badi kong reality sim hau number pra arsan pranot ar new sau